Harga jingelang hapdeng usembut Menteri Rang Ba Kejela ba senyau belanggar, bat kinong mi ikmat ke GNC, GSU lembat kinong syong kadai stong. Lo kejing persya ke public hearing na kebentah kejing tu banti motion ke Sri Cement Factory, kani kejingelang kam syamlalong ke besiso. Hakani kejingelang kiseng balang kil IT kedor khas bat usembut Menteri Rang Ba Kejela ulah pular ba ke sarkar kan bishar benia asya kejing ujor bala keno shwa ban syemekarai ke bakat do. Hadin kejingelang Presiden ke GNC ubak sambor mileng do ulitho ba kejingelang kalong ke bam seso nomor ku sembut Menteri Rang Ba Kejela ula penpau ba kebor kam dan hau badon hak bane keren sya badu Menteri Rang Ba Kejela ubak kemi ya ketenat forest kabari pen ai ya ke environmental clearance. Nak kalian keseng balang kila pensyai ba ke environmental impact assessment EIA jong ke Sri Cement kalong kebebean bat kebelam baklai ke sarkar. Kumta kila kentu ban pensange aswai ke public hearing. Kinong alam kila penpauru igijing sokya bagi try jong karkhana ki penan kam da ki kenhon gang ban khanglat ki try shnong hak public hearing ke balalet. Bat kidawa ba ke sarkar ka diban penne igijing syong sok nang bagi nong syong shnong kinyo ban pen sngopat ba. Namar kani ka jingti emotion kan kata ikijakarep ka kram ke papaunam ba ka waliten. Kila bo jing keliru balai lakot ya kalum serman kum gashnong habari tang ulum. Bagi kwa ban tip syai lano bat mano ba ai ya ka NOC. Halor kani. Da ka pemaham balada ke sarkar ka penlong bet ka public hearing kan pausai ba kani ka karkhana ka dai ke jengkibrio ke sarkar. Hago bai pat kaliang uba senyau balang dhar ula pensai ba ke sarkar jelakan sabishar benia e borok jeng ujor. Bat kawe pekwe ke kendon syaban syemekarai ke bakat do. Baru ulong balada kani kan sange ne kan yat bet menta nrei Menteri Rang Ba Kejela dan hasilong ha ka bakum kene kapor. Bat anda urawan pai un sekren bat halor kene kam nang banwat benia la ki kendon baro ya renti na em. That is the reason because he was on the station. So when he comes, I'll coordinate with him because mainly they objects about environmental care and something. So it falls not for us. So I have to share with Chief Minister since he's in charge for us. The concerns about the paddy fields and the area is That is right. Whether they explain to me the flat of the issue. So you see, this everything has you see to set up a cement plant. Always we should. I think maybe the company or from the government side, from the department concerned, they should follow all the process accordingly. So we are yet to find whether the process has been followed accordingly or not. And that is one of the reasons why I request them, okay, let us wait when CM comes, so I'll discuss with this other non-chief accordingly. Ngi batu deputy CM kalong kabam sesa nama rekat deputy CM uang baka bor kamdan hanga. Uhap banikran batu CM uang. Handai kajing sisang ila kran syai hau deputy CM ru bakane ka EIA jong kane ka Sri Cement kalong illegal. Namar ki klaim ya kat kum ki ain ki kendon jong ka state bat jong ka central hi borok away. Tangila kran ya kata handai nak kaliang deputy CM tang kata kawe uang ingi ba unsai kran bat chief minister. Tangila ong roi uba ladalong kabala postpone syai kene ka public hearing but re-examine ban kendang mi ikot kisla. Namar kumbang kalong mentah kene ka Sri Cement kay lambakla ya ka sarkar jela. Tendre na kaliang deputy CM ngin syong na kumno tangkatay ong ingi unsay kran bat CM. Pina kaliang jongi ngikwa ba kene ka public hearing kan long kan pensenge namar ngila ayo ke bala aja kene ki public hearing bala dep jong kene ka company ki padan kam da ki gang watang ki trasnong ru kimyo lat ban simbentah kene ka public hearing ta ka hi ka jing tumu lada kene ki ka sarkar ka ailat kene ka public hearing kin use the same policy tengila kentu ya ka sarkar maka de ban maintain ya ka law and order kenang ba kinong syong shnong bangi kisang bahalang ngin ban pensengau ya ka hok ka jong ina mar ka public hearing hi ka de ka jaka bangin pensengau pai ba Namar pi kene ke jakale baki mut ban le ka mines kan kata ya baro kan kata ya gini ki krem ki balongkum ki tourist place kan kata ya ka wa liten but ngis ngopelar ba kumno ki khot ya kene ka lum sarman ka shnong namar kene ka lum sarman kam de ka shnong ka de tang ka lum tengi lengo ru ba menu ba INOC ya kene ka public hearing ngimti badu menta tolong ikwa ba ka sarkar kan examine kenya ki kor kisla jong kene ka Sri Cement hada ka jingi ki ka jong ikanum kut tang hang ne ngin sa pelong ki jingi ki akmat DC office kumban syupenti pi haden bangi kum ka JNC ba ka JSU ngila samit jing tho syaki ministry jong ka sarkar India ka bare pe ka environment kila pharu ka jing tho sya DC jong ka East Jaintia Hills bo un re-examine ya kini ki complaints ki jongi laki ki de shishan am handra ngimti phadu menta ka ba new DC ulale handra ya ka ne rungin sa budit kalian ke sarkar hik lada kalong kumbakran une o deputy CM nganget bakin sapan sange ya kene ke public hearing namar ngidon kisaki ki babiang
kibangila submit sa ka sarkar bakane ka EIA jong kane ka Shri Cement kalong illegal. Misleading. Kalong ru ka ba yalam bakala tala da ka sarkar hi ka penlong be kane ka public hearing ta ka pan isyahi bakane ka company ka de ka jong ka sarkar lan jong kibriu ki jong ka nakata ka daw ka interest adu kane kala don ka jing euro ya kinong snong kala don ka jing pengken ya ki anjong ka sarkar jela bat kala don ru ka jing yalam bakala ba kumno ka kot bala pedang ha Gujarat an penteri kam Meghalaya lada ka sarkar kam screen ya kine kam examine ya kine ka pan ihi ba ka sarkar kala affair. Lily, Pikalan. Kanda pi tharai kan ni ka bisa. Kali jauh na kan ni? Ba, ka hospital te kala ajkai nang ni. Binti aswa hang ni hadu nda de por kamu. Sister, hapsiu kat noma? Ka sarkar kala siulut ikijing lut jing separo. Namarman ka way pa ka way ka minsim ka long ka koridor.